Ha ka 30 tarik u Jymmang 2021, ka tnat ka koit ka khiah ka la pynbna ba ki don 742 ngut kiba ïoh thymmai ïa COVID-19, 974 ngut kiba koit, bad 13 ngut kiba khlad. Na kine kiba ïoh thymmai mynta ka sngi, 12 ngut ki dei na East Garo Hills District, 35 ngut na East Jaintia Hills, 316 ngut na East Khasi Hills, 20 ngut na North Garo Hills, 65 ngut na Ri Bhoi District, khyndai ngut na South Garo Hills, 47 ngut na South West Garo Hills, 80 ngut na South West Khasi Hills, 84 ngut na West Garo Hills, 62 ngut na West Jaintia Hills, bad 12 ngut na West Khasi Hills District. Na kiba koit mynta ka sngi, 19 ngut ki dei na East Garo Hills, 17 ngut na East Jaintia Hills, 530 ngut na East Khasi Hills, 15 ngut na Ri Bhoi District, 14 ngut na North Garo Hills, 23 ngut na South Garo Hills, 46 ngut na South West Garo Hills, khyndai ngut na South West Khasi Hills, 88 ngut na West Garo Hills, 172 ngut na West Jaintia Hills, bad 41 ngut na West Khasi Hills District. Na kiba khlad mynta ka sngi, 10 ngut ki dei na East Khasi Hills, iwei na Ri Bhoi District, iwei na West Garo Hills, bad iwei na West Jaintia Hills District. Haduh ba pynmih ïa kane ka khubor, ka jylla Meghalaya ka la don 35,190 tylli ki positive case, 7,496 tylli ki active case, lane kiba dang don mynta hapdeng ka jingsumar, 27,130 ngut kiba la koit, bad 564 ngut kiba la khlad noh.